Mano na gini kilai teli klub kacela Meghalaya kibala bani orung syaga quarter final hagani gaduran kop arajar arpenriu. Kidon hadu lai teli klub na Shillong kiban mi badan hagani gaduran kop arajar arpenriu. Kita gilong ke Shillong lajong langsning bad kanong kse bad baro lai teli ki haba gaju ka grup kata ka grup E. Kanong kse FC kadai ka we ka klub na nong ba Shillong ka balakam ki ubha kini ki sngi ki bamenta. Haga bagaliyo banra season ya kanam ladu jong ka Shillong Premier League bad kumjuru kaliyo banra ya kanam ladu jong ka Meghalaya State League haga samoy ka badang syudam bad kanong kse kaliyo bani shimenta kani gaduran kop arajar arpenriu bad gani ka sin ka baning kong na kabenta kanong kse bani yo shimenta haga jingle kai duran kop kalangsning kadai ka we club na ka chella Meghalaya ka bapau bha haga bagaliyo banra adu laisin ya ka Shillong Premier League bad kumjuru kalalong ka runners up haga Meghalaya State League haga samoy ka badang syudam bad kalangsning kalayo jaga lem banilai kai haga duran kop menta ka samoy arajar arpenriu bad kanai ka sin ka baningkong nang benta ka langsning bad mi madan haga jingle kai duran kop bad ka we par ka club kadai ka Shillong lajong ka badai ka club ka bapau bha ka jella bad kumjuru haga rindia barok ka we ka Shillong lajong kalayo banra adu sansen ya ka Shillong Premier League bad kumjuru ka Shillong lajong kalayo banra shisin ya ka Meghalaya State League bad haga samoy badang syudep jong ka Indian Football League ka Shillong lajong kadai ka runners up haga bagaduna tangshi point ya ka champion jong ka Indian Football League haga samoy ka badang syudem bad kumjuru ka Shillong lajong kalapoi syadu ka semi final haga duran kop jong usnem arajar arpeusan bad haune usnem arajar arpenriu ngin ya page ka na kini ki light ligi club naga jella Meghalaya kibani orung syaga quarter final semi final ne ka nam ladu jong ka duran kop mentaus nam arajar arpenriu.